Ka Shlam Ajing Hikai Banlong Kinong Pahara ka Tornado Security Agency, ka Badarnya ka Sub Center Hakashnong Yoksi Denlen West Giant Hills, kala Khot Lawer ya kino ki samla ka jela shinrang kenthe ki bakwa ban pentibet yaladi Banlong kum ki security guard. U try ka Shlam Ajing Hikai uma pendap lang muksor, u balong ru u camp commander and training in charge, ula pentip bakane ka jihikai ka de ka benta ne ka batch ka bapra. Kabane arbnai kenthi batkan sedang hau nehiu benai kelalingkon. Uma muksor ula pentip ru bayaki form lak banyo nadu ka khatsan terik kelalingkon arajar arpusau nadu ka por khandai beje men step hadu sau beje janmen nadu ka siningkong hadu ka singi sajan. Ki rukom hikai ne training ki longkum ki on armed security guard USG batkan ta ban pediang ki nong sya hikai ka long nadu kerta khatpra hadu sau posnem bat ki balapa seka kelas 8 cheneng. Ya ki jing tip ki bakhamnya lak ban kren da ka phone hau number jong pendap lang muksor pranyo nyo pra ar san khandai ar w power pra iwe lai ar pra khandai iwe sau khandai not f muksor khandai nriu iwe ar pra san riu san not I langstang khandai lai nriu ar iwe nyo san riu nyo bat wai pakma nriu khandai not khandai ar sau nriu not lai.